Kipai bak basyong ha kasnong kapot ha gitan im dawki gilapan pa gijing sier ka bakraw ha ka ning siublay hadin bakil no one ka na Bangladesh kila da mam saudang kawa umngan. Kat kum gujing tu jong rang ba asnong ko im ha ka tek sngi lai dan dagi hajar ngot kipai ba no one ka na Bangladesh ki ba wan man lek men bat sum hasilan ter jong kawa umngan. Ulai thu shu bagi teki breu kila wan bantam watch do uput jong ka India. Halor kani ulai thu ban ka liang kasnong kila hab ban pet ngor bat ban pha pahara da kinong song snong khnang bagi teki nong wan ka na Bangladesh kinom yo ban rungsuk shauput usam jong kisnong ki thau.